Shubor nakaslem jong unongsan hima. President ka Hanyotrap Integrated Territorial Organization o Baadon Bagdkhar haka katlay tari urisaw arhajar arpuar ulapan sngo biang bakaseng kanam sange ikijing yaki lada ka sarkar kampat weng man penbena pendo pendam yaki kasino ulong kaseng kanam bit wat lada kidon kibriu kiba persyang benterwada ka pisa ka kam ka jam bat kiwei kijing penbiet Nakaliang union ng yalam mulai tu syuk bagi don gibriu ki balawan ban terwa pisa ban penbi da ka pisa ya uha office kaseng da ka baong bagajing terwa pisa jongki kalong ka balas ngopar niang krian ya henrei presiden ula kernga bajuba bat sneng kalai ki bagi dei ban kalaba modno nakajing terwa pisa na markam mentoy Ula ongru baka seng kanyeng da kanong rem kabating abanya daya keri pat kajat ben riu balada ka sarkar kamweng ye kini ki kasino bat an khalai kaseng katsapen mi da kijing ki bajur ya benengkong hi swa bangan poi segata kapang te nga nengkong hi nga ai kublai swa ki ye pisia ki lat tai kubor pisia ru pila don benta ban ye simkhia ban penduk pendam ye kaneka lane ban repeal lane revoke ye kata ka gambling act pat kabar ka ya ki seng reunion sekti ki charge from but kabalai ru siki katu kan ni sing balang ki balai don benta ban yo voice ban ki logi concern citizen jongka murih nyutrap tengi na kaleng ko jongi hi kat kum bangape je katuka statement jong James uong ba unsa kaba mut tinong we kong will be repeal hangta nga kendet threat ngong will be repeal sim la ong ba ngin pendam no tela daki don jing thumusha ban repeal tiki kumbangi yai ban na kapor ki de ban ai daka kenjan notification lani ban amen ya ka to ka o ban repeal no itu ka act ban peni pek ba no balade lade repeal ban election no mohor asuka ban kala de ru ke gazette kan te ngin yai apswa dia kata ka notification dan dia kata ka gazette na kalyang ka sarkar te lada kam le ai pan lada kam repeal te kumbangi la de pembana pa ba menakan ni rang shen bangin le himangi syaki konsumsi beper lani hang ni hapo selong lada ka don kano karali jong gite ki NPP UDP PDF HSPDP ki bokon top hapo ke MDA min kali ya ki ken halor kane lada kim penmi ya kane ka notification te lada ki penmi to komon minum dan bentai era tengen sus pensai pet ba kumno penjai pet ta ko klenti bali nga ong ya kumta bangam sania ya kane ka sarkar bade hadin mena kane dang shen nga file ko wek RTI yu khot jungi halor kane ka reservation policy lade ka ta ka roster system to kumban su pensai biang sipet ba balai nyum sania ya kane ka sarkar mo kalong kumni hapor bungi file kene ka RTI sipang kene ka reservation policy ka ong ne bayi kiwei ka bong ni contain nong wei yakini ki higher and technical lines kum ko polytechnic MBS higher studies lane ki engineer studies ba mla ban include te u kata ka statement u ong kontrak kongkal sangma suple kat kum ka quote jong kontrak kongkal sangma khnang buki pat ba bakin ya shai ba halor ka ba hito kam chane ing sarkar hamni ko ong I would like to clarify that the point mentioned by the leader of the opposition is obsolete. The concern that we all have, the member had asked a very clear question whether it is a fact that the state job reservation does not include reservation for higher studies, especially in technical lines such as polytechnic, MBBS and engineer studies. As I said, if you have read the reservation policy, it does not include that. I am answering a very clear reply to the question that has been asked, that does not it include or does it not, and the reply is it does not include. But do we extend it? Yes sir, we extend it. So I think it's very clear in the document that does not include sir. Hamne pat ningindal apa pan pat ya ka jing nakalak RTI pat ngilap baka ombong ne ngikeli gum ne ba if the answer of the above point number 1 is yes to the above option given, then the same rule is being extended for the purpose of admission in the government and the educational institution including higher and professional studies as well. Hang ni ko ong yes ukon rat ong no te halor kan ni ko nong rin din kung no ngin sania ya kan ni
wala kataru ngimdai bandu jingkermen te 70% nilai yo e job ke ba ke sarkar kala ong ba kan repeal te ngin up hadu nusnam ba kan repeal ba lada kamja ba kan repeal te kumbangi lada biya kran ni bangin mi sisa bangin kili ha khamat ubobon balang ya kini ki isu ba pher mar prasha bat kini ki parti ki balasyat ki kecil ngan ong than ba kani ka sarkar ka ngap yu pan ba te ngakam isi tom beling ong unta ba ka ILP hawar hajar khat khandai kila pa se ka resolution te bele kam urlong ta kata long ka basai ba kani let's say yo ka dai tang gejing pembej election yu pan ba badai kila i bobon balang upersai ke casino te jad ba ong ngin repeal beling ong menangi as chief nyopo belai bengi haban her samadan menjala election ru banga i kane ka thau chatata lada kane ka sarkar hi ka sngo wala de ban repeal ai no wot ka kot ka slash pa ba ai de ka basai balik kan lada kitang ban kwa ban wan yang hata ka bor la ni lada ki sngo ba ki sngap ki ka surupat ba andai bangai i hinga professionally kum simet bat kum naga sengi ngam ira bo kisngap ka surupat ba kan de kisngap ka surupat ba bat ka salan do yong lalai ndrei kim sngap ra ke i ba ki ne ka sarkar ka pa banle ka kale bitu ko bor kala don ka jing persang mana kan ni kum ngai phi ba kila kaung spai ki do khot kat ne ka tai te ka wi ka korwa mang pa ban ha ka bri nyu trap ba ko pa bri nyu trap yang ha ko nong rem ko baskem tapi yang hago hok pinjok pe ya ko pom kata ga de ka korbo ko basai na kalian jong baseng nging yang pe ko hok bingim tre ban ya kata kasbai ko bla man pembe te manor pergi kato kan ne ta ka daw ngingin sa job pat ha jing ya kon lan tiru de ta ka jing duwai bangi ai shu ble bangi sayo sa ka thom hadu nda poi bakani ka sarkar baka haban pendam hakmat jong phi upai ba ubaya ya don rengkan lang bat ka hito haman la ko por Sebai rupa bafin randina na kajung persaya ka neka kasino. Oh ya kan ni ten man lalong kumbiya thu kanan dia hadian bangi ai jing thok mo memorandum ngimla bni do makmat bersiam tu kupon bu lejing le sabar ni ai de ka memorandum haka office trikam jungu bat haka ju basngi ni ai ru yu bala kemen ha ya dei bat ka exam kwet te hadian ba ai nang tu hadian stu artayo ki wan ge ki brio jongki kita ki biadon nasenda bat ki badir ki brio jong ko party kala don ki cing terwa ndrenga komba blak ban men kan ni baki kam ki jam kin ai bi ki khasina du ki waiter ki bom sa kin ai ki hito ki ong ban bengsan beta baki kwa bi ban play bat pedeng nang tu kila ong ba kila sambal kin kio nak kendet kala poi hadu ba la semua parnyang kriat kata gajing terwa tengah tang sungai surui ki bi ki ta ki hammi no da gajing senrai bade banga long sngo ba don kam ban ye jika jaj ban riu bade ba de bam yu tu ku pisaru habukut nga haban bam tang sipliang gajah ta kam mentoy nga ban kwa kini ga spa ko pho tengah kan turu itu ki bawan changa ki bawan terwa kala bomut no la de ko por kam mentoy ka spa ko pho ne pemla akhir ban ra swat sabaya po Kita kibawan kidai na CMO office na kidai kinong trikam party na ngan ong to ngong prakasi ta tangkat tai swala bian long adum khari bapli ta la da kimalian sa isen ta anais ban bador badar bad kerteng bad long ki oi ngamlen ni kata kala don kilawan mi ando armut laingut ki bro ki bon wan sa kan ki wan ha kan ni ke office nan kong hadian ba ngila bu ko ka memorandum ban persat bat ka wai le ka bangi thot ka khasi hak memorandum ko bala long khor ba wat dangar mas ngobit ba ngala berngam lagi kitien ki ba lap ho ja yo menteri rang ba te ho le se teng bahaban le hi kum kon samla kari na bar bangi don ngi jingkir kle kila don ar laingut ki bre ki pawan ki ba wai wan pembet da ka spa ka pho way wan pembet ki kam ki jam bat way wan bet ka ba pen he dor ba de khla jan ten na kalian ko jungi nga yai ban be ban yeng bet ka hok na ka nong rim la jom
bang mdei ban bam mdei ba habakut hi hang ne hapos la bertai dengan sim makna ka spa ka por ngin bam tang sip ja kata ketika kurwa bang apa si kon bisa benre ba mdei ban bam bat da bangi ya kun ni de ban ya kun beta ka hok bat ka hok hi ka setam ya ka pom te ka basngung cokor bat hadin ba ki la terwai ngi ya kata ka spa ka pom hadin bangim tre ki kran kop man ki ong ba ada pimbam pisiaru hinjat bis kamat ngi don hagabor ki ong kumta teng ong tom lele pi don kabor ngir ngi don kabor ada pi don ya ga tak spai ju pi ngir ngi don spai le jong te ka bas ngum cokor ki kran sarong man chuban mo ki kada kran sarong ki ong ba ladum ngim pentrei mentau snem hendrei lachim snem ngin snam pentrei be ladangi kawan kabor de hagata kanong rim ko basai baka hito hi kat bumpat yo dengan notification bergeser kan umbangi ke jingi ki non kala strike hakno kono popor bat min up katto kan ne ko por tat ndai yo kan notification bat lada ka sarkar kam le ya kata tu kan somni ka drama ko bejur ba mila ru ban flash ya por khaj kita ke buban kar ye kan ka kam simir kila ban le akan mau don ki tu ki por ki ba ki don ki kenja emergency po state ki ban pembe ya ka an kila ban simir Tengi ni kalian sungi inga OEP badai ba. Ya mentahi ya ki kenca adjustation tengen kampun senjor kendiat dari kan one ok exam jungi kena kibun kiban ya talk selection kibun kiban one kini ki promotion exam. Tengi na kalian ko jungi ba ngila om ba kane kadai ka democracy country. Tengi ngin yat beta kata ngin apswa hadu November te ladum jia balai kane ka sarkar. Halor ban aino da kata ka kot ka bla ai da ka muhar melane ke bagala dei rupe gazet tengim ban sia ban her be seki madan seki ba mangin jalap election be hakonong rim ban prinsai ba ba mano kidai ki legislator bat mano kita ki nong sam kiu sam plan ni nimpat ben ye kata ga hong bangin pinjam antat bangila yo ye kata ga notification ke kabar along ke gazet hang ta dingin sa pinjam ya mari ada mentai ko kamen sen jale kadang rem be at nimjai kon de haban de job hadu de yo ek notification